ka wei ka jingjia ka belajar nin ka sengi ublai ha ka por kumba shibajis tang mensengi wei orang ba nak senang penden so saw motion ram uladu no ila ka jong ka jengim hadin ba ka kali Hyundai Ion ka ba unya bat penher stat ba kalangat ha ka jingya accident ha surok Shillong bypass kat kum ka tulong kubor ka bala yolum na ki pulit la itu ba ka tai ka kali kabadon ya registration number ML not san J pra iwei pra kabadang hiar na nong ba Shillong ban lech ki benta jong ka boy rembong rai tang mare puai ha ek unong nya ubala tip kerteng kum Michael Jones no riang simlala su bente la kam ya ka kali bad lech ban thom sa Shillong jong ka surok kat hadu ba kandasiet palat ya ka nyopu lai put na surok bat kala kangpong hapen tha rep jur layo jing tebru ba hadin ba ketai ka kali kala kongpong ka kejat jong utei unongnya kala sakut hapo ketai ka kali na kejing mensaujur ha ketai kejing dia utei unongnya ula kladno ha ketai hi ka jaka halor kani ki pulet ka kap mara PIC rengkat bat kiriu pajba kilera ban sei ya kamet jong tei urang ba kabala sakut hapo ketai ka kali bat ban penkit no sya nongpo civil hospital na kabenda ban pendep ya ka postmortem kat bahaya ketai ka kali kabala julor lara no sya kap mara BIC na kabenda ban penlong ya kejing doket